ka khruo khubonu SP ke East Giant Hill District kli riat kila Ïthuh Uwei na ki Ngut ki bre bala sha mat kli bat sha Pyniap Dusmon halendet ka yeu hakasnong umpleng East Giant Hill ka balap de ki trashnong henne ka step kasngi sajan ka khruo ka pentip bau neu bre ukerteng u Ravi rai arplais nem ka arta bana pasta ilam na Nepal ki pelit kindang wat dan Ïthuh ki laingut ki weipat ki bala sha Pyniap ki pelit hadin bayo jingtip ki jingdon kini ki met bla telang shijaka ki lapha eka crime scenes unit na Shillong mobile forensic crime scenes unit bat magistrate ban hiar tokit yakane ka jingjia hadin yakamet jongki la penkit no civil hospital khiriat ban le ka post mortem katanat pulit kala thau ka kanhon special investigation team manerap yu investigation officer ban tokit baha yakane ka case ka badang yat menta shakmat ban lapdin